Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kakong Vilo Rikalingdo kabadai ka branch manager SBI Umroy Riboy district Kalakhot Lawer ki kemi ki kapa jong kathany Umroy Boy Rambong ki bakwa ya ka jingkershan ya la ki jong ki khun ban pha school ha keleng ki jaka jong karui India ba ka state bank karui India ka ajing ya rapisa ban bay by school kate ka jing batai jong ka konglingdo ya ki khenna pule ki blade pass matric bat ya ka class 12 ya ka bala penlong ha umden umsait pra LP government school Riboy district kabadeiru ka jing samkhus nam sernot ka bala penya da ka Confederation of Riboy people ha ka jing yalam jong u president uba bandari renta thiang ka jingwan ai jing hikai ban persinga thu i ki khenna school ki bla dep jing pule ha ki school da ki board jong ka state bank of India ka dei kum ka baiseng ban kershan i ki khenna ban lek pule kham shajrong layathu katega branch manager jong ka SBI haba pensha i ki khenna bla pas bahasa prang ya ka education loan ka baju ai jing yarap ya ki longying ki badon ha ka jing duna hadu nyolak tingka klem da don kam ban penjenjar ai ha ban pendep wat ban sew hadu ka khat san snem kalaya thu shushuru baka education loan baka bank ka ai ka dei tang ya kito ki badon jing thmu ban dei pule ki batip bat wat bnya ban yo ya ka jaka trei hadin ka jing pensha shapang ka educational loan la samru ya ki sarnot che ki sa phongot ki khna pule plade ban pas ya ka class 12 bat class 10 apply biang ngiyo biang isiu biang ni tu ngi apply biang ngiyo biang nomor boleh ialah jong lama na sedang nai PMGP loan ngayo na subsidi na clear itu ngayo KCC loan na clear itu ngayo Mahindra pick up loan na clear itu ngayo biang sebagai Mahindra pick up loan clear itu ngayo housing loan clear housing loan tentang ngayo sekelon mengatasi bisnes semua teri kam bah ngara awardar ngayo ai loan kabang ICR bang hati alum ga bang lajong mo ta student kam lasuk pendiang ikut kisla nungga pisah lah ai na bang mengatasi ke wat bisnes kata kade gelenti ya bisa ngai bon bahan nangi isim ke sisilun kijak sendon na bang mi syura marle kiting yo to bang ka pontan pisah ta ha de gitu ki agent mo dikna i betre bang ha lewat sikisnong sto sen la jenjar da lewat gitu betre turu teng pet ni bren marle ki buka shu bon sil ni golon te kim tep ba tu golon yo gabu jinge ya kayeng kesem gabu jinge ki kunti gabu jinge wat ye kiro ta kare galenti terkam ke ba ai man sim ye bisa sim gono golon de ban clear ba nang ba galenti jo fish mat kan suk ban clear lara pihak ban terekam mo kisenrang ko atre business mata business ta benyang na bisa lajong ngimla ta dalilero ngimla marble bisa bubun ni dengkam ni hapan yo kilon ni bang te ki samla senang ko atre business ki hapan simlon ki hapan clear kilon pi ngi seneng kam jenjang ngimnang ba ban pendengkam ya bisa ka yo na bang mau ngini kran ni kiwe kijaj pendeu ki barjala with business baro ki business da bisa jong ka bang mau ki thetang gawe cycle ba kamai po buati katur kisim da kalon na bang ni takada long ngi sene long ngi hapan pling ni galenti ke bat mai long beng hapan perkhat galenti bat mai bangin sedang ni kam da jing mensim loan ni ki bang ni hapan clear ki loan mau ada ngi clear ki loan fisuk ba ban hakino gino unta te khamta mo ki pule ro ma mta ki samla ji ki pule mta ho bon ma ki pule nursing ki pule bon ma ki mio kam nang le state le jong ting dala pas BSc ngape hamroi gno nyumut phangot BSc nursing bu pas shong yeng lo ma agini ki area chton ji bon bo shong yeng pas ma mio kam te andre takada long mta ba ngi pule shabar nyape jakano jaka bang ila banyo kam menteri nta kum ha downtown adon i para jungar ba train tu don ki blok ki ba lai ngapen yo i ben kuliah di Istanbul dan mentak la train tu yo pas nang tu train nang tu he maras ki baro ke bedan ni por ai kuliah ki baro bagai ni keski ke men ski ke pas so tenatang bagi yo bani penduk kum ke ni penduk ha ka kum ke ni por program ko ba wan ra ni begini long stili begini long gawai bangin ya isa perang bikin terekam begini hakilan barok te sikent tenar kenten bang sebenarnya
Ya kaya ka ba ini pa jong higala. Seneng kala kerau. Ya kaya ka ba kinu hikai jong higala hikai. Ya kaya ka ba ki no yalam balang, ki no yalam niam per. Kira jo hikai pi. Kuat angka we sama kuat ban bo kana ka por. Hagan ka por ka ba koridor ka ba ki no yalam ki jong ka kop kita. Pendan pura me pi ban ai ki sa tiket ka ba koridor ba rekat ba di brand menjadi ni sa ai ru. Ya ka hikai kum no ba penang ya seprang. Pedang kita ke bubun ke jadi itu. Ta ke mang kuat ban penrap kan dia kalong. Berde ban long slow. Ndai ban pai ban kerting din. Wat pai sekaman lemne sekadian. Baik seperti sakadak. Walau pedang kita Wat nong ong ba ngaduna. An nong ong ru bangaduk. Nama ke jenduk bar ke jenduna. Kan nong penduk nong ya pi